Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jongpi. Unong shna ya ka plim tang bat pi ngalarai. Uba Anthony Emyong ula klat kendit mentaka sengi ke Henry Terik ubna jemang arajar arpuar hayeng sa jong u hakasnong mau mersiang kasnong ke bahab hapo ke elaka laikro. Yakani la penti kena do ukon jong u hakajinya keren bet ka Batisi TV. Uba Anthony ula klat no hadin baka jingpang kalaban ya u menta la komba arta yo ai. Komban supin kit mau hang ni mensyam senam hakajinya keren bet ka Batisi TV. Uba Anthony ulu yathu ba ula pun krek ban shna saya ka wei ka plim ya ka ba ula ai kerteng tang hapi. Bada ka jingya keren ba ukun jong u ulu yathu ba ya ka tai ka plim ka ba thammai la dep ring dor lut bat ka basa satang khandiat ban edit shwa ban pelai pai ba. La ban penken mau ba uba Anthony ula dep ban shna kattu ka ni teli ki plim bat ka ba kham ba Naki film ki baula shna kadai tang ka film tang bat phi ngalarai tang ya phi ngaken mau na lor ki wei pan ka jinglai on tap ya u kan long hakasngi u blai ka pratrik u benai jemang arajar arpu ar haulom jing tap jong kasnong mau mersiang nga Anthony Emyong ngani tu ep ngam dan jinan start nga kham late school hauf nam arajar si po presklok ngalada biatu ba ngadei tang u driver taxi te Henry kecing angnut jong kecing sna film pan habang apa ya ki film kasih belami kum konvert champa belaswa yang ki nganwat haban dasyam te bat ter kamta ki wi film ki belaswa yang nga internet ya kecing le jong ki nga isyong yu tengah plan halamarwai tengam dan jing start kumno ngan snai script kumno ngan snai gi to ngalasem jing Henry ngal suplan we yakli ngat mu baik nado basdang hado bakut jong to go film ngalayu il de wateng teng ngam ju athiaro namar banga sultanat ba ngan mudur to go film kanwan kumno yuno ngasi edit akli la jong lalong no dan la edit akli la jong hado kan dala biang kala suthu ba kumno kan film kan long na sedang hangno kan kut hangno hapdeng kan long kumno bat ngasa ia pom bat ki parlok ngai tu khnai ki parlok parjong isa yas ki saya support lang ban snai ni film Bacanai hanga bapila ai dalele ru'e ya pingan omlet kai ya jigit bacanai ngaru ya pingan ai dalele ngan om tengkai oh sweetie I love you oh sweetie I love you oh my darling I love you oh my sweetie I love you ya jigit ka chong ngadai ubreu bla kijing ki baru kom ngalak dai ubreu baba apa polis bejar ki yodo bala kling jado ba ngalak batai mong no mensuang tu bisa diketung kedan kedukan ke ba yo ja di baot moy ba hantu ngalak sak peliang te hapus bejar kedan kedukan menta ke bagi lak penduk mensuang kedan ke diary klasik hangtang litong umnong na pandap umi ti diary
nga im di tay jing im iba ngan hap kamai ngan hap tristom ba kumno ngan he yeldi kumno ngan san yeldi namar ngiwan na kaying baduk na karpai baduk ngim dei beli babyang babit badan spa dan po dei na kata ngiyak sa jing im lajong taban im ban kasi ibat kala boy beli tangi dei ban sa ngide ban yu tambah like ke top ke syukur like kalam ler katu ketiem te ya ka kerteng jonga pilatip bat dan bala ban ong yang hadu menta ba uban suni simyong du bri uba top na bri uba syukur na bri uba tu na bri uba tiem ngam dan ka complain ayu euro na kaliang jingim jonga haginu ginu bentah kisnong kita bangasyong lane ha ki para majan matwa lane ha ki parlok parajo ki bangay kendo baros kata bat hadu menta jing im ba shi tang por tang umat na nga kitlor jing mot jing perkat baro kishulang le no e no haba no sip ya nga la tho tang shi tang por ban le no haba no sip ya nga la tho tang shi tang por ban le no Uday na pi man sim jonga te shuling